ngawan hangi om day bangawan kum ubriu ubang akre lut nadang syadong ngayeng hangi tang kum unong syet ukup jong gejing kawai ha kabaya ukau ladep kre da kabalang pom lahir ukau ladep kre tukat ila kadonut om ila kajangkup kata gede gejing syet kabangangan syet agene kejamit ngamdip lakat no kene ke subjek kajuat handrai lada syapet ya kadur kadar kajuat ha kamdei ka bejam mah kadai ka bajuat te kumta kerpan yaisha yo abangan syet kerki lada kindai lada kanjuat pin ambang pin sara khana ya kene ke jingbam bakambang try dalam jing kawai bisa jelong kunta jawat kedok mulu malah teh ki her ki khana kun ki kot kudi syabane den reina kata kadang ngagine ke janmet ngakwa ban syet ngakwa ban ya ban pon ya kani ke subjek hakata kadur bapin daya snauhun haba pi dait pim don kam ban kha bon sin kum kamasi bap si sin dait pim kane kan dikutna teknang banam slan hagane ke jamit nya pai shigane ke subject ya ka bakabalang kalabu kalong tokan yala ka donur om yala ka jangop ya ka bala pensyong nong rem na ka kita ke jong jawa kalenong ka baar ka dekat ka bakat lai kendiat haba pai shigane ka subject jong uniu jawa kadon kam shwa yanga ba dia pi shwa ban poi shakani kadon kam shwa bangin tip uai uniu jawa knang bangin sha larangi pai shwa uniu jawa kadai hakaktin jong ublai ngin syam badon hadu khat wei ngut ki jawa don khat wengut ki jawa hakane ka bible na kata kadau larangi pule in syam jing e une u jawel ubabu hangni ka subject udai ubakumno kumtang akwa banye shai shwa halor kata nang bapin om snotho baklai kene ka subject larangi pule na kaktian gejong belai ngin syam ya uwei ujawal haka kitab chronicle ngin syam uwei ujawal ubadai ukon jong ujo shibia pila ban syam chronicle sound life osan ngin syam ya uwei par ujawal ukon jong Israel na kalenong kabanyau lai kedekat kejuk ka kitab ngin syam ru yau jawal uriu ratba uriu yaletma jong usim David udan yau jawal ubakertang usipai jong ong kene ke kitab chronicle khatwei lai putra ngin syam yau jawal ukon jong ujeheli ha kene kelenong arpun riu arpu ar ngin syam yau jawal uwei pat ukon jong usikri latho ya u hakitab unehemaya kelenong kabakat wei kadekat na kabakndai bat ngin syam ro bawak ukon ningkong e jong u Samuel ukerteng uneu jawa na kata kada bon bagi jawel kata ngampat jerlot yakini jawel kaktin jong bulai tangba une ujawal ubatho ya kene ka kitab ujawal umdai satya na kine ki jawal ki bangang la de banja une ujawar ubatho hane shemla bon palat ki jingtho aga bible yala de upau tang hakene ka kitab bat hakene ka kitab la yutu ba une ujawal ubatho ya kene ka kitab udai ukon jong upetuel ong kene ke kitab kalenong banengkong ke dekat ke banengkong
Day uni ukun jong upetuel ubatho ya kene ka kitab hakabala ai kerteng ya ka Joel. Ngenget kata kala syai. Bat uni Joel uem hakipor hentai menswa haganong ba Jerusalem. Bat hakane ka por jong Joel ya kanong ba Jerusalem ladep bankat arlian. Ladep kat arlian ya kanong ba Jerusalem. Lapya ya ka hagi ar teliki benta kumbakalong menta. Lapya ya ka hagi ar teliki nong ba Jerusalem. Bat menta ngitip ya ka kumka East Jerusalem bat ka West Jerusalem. Kata kita kejing batai. Bat ka West Jerusalem kahap syakari Israel. Ka East Jerusalem kahap syakahima Juda. Kumta uni ujawa udan hakane ka East Jerusalem. Kabadan hapok kahima Juda. Usyong usa hangi. Bakane ka jingkat kahima kane ka jingkat ka Jerusalem kalaja hagipor jong usim Jeroboam. Pila aban shem kitab benengkong kisim khatway lai pusan kaya tu antu. Bakane ka kitab ujawer kaya tu syapang kapala dep bangkat arlian ya kane ka nongba Jerusalem la aban shem nong balai ka khat ka bahar. Kunta uni ujawer aki benta jong ka es Jerusalem kabadai hapo Juda. Ujawel haba ukren kini kikenti na kini kita. Keren na kamta kijeu ki badan hari Israel. Ukren na kamta kijeu ki badan hakahima Juda hakanong ba jong ka es Jerusalem hapo ka Juda kini kidehi kikon Israel. Ki badang syupai na kata ujawel ukren utho ikene ka kitab na kabenuta ki nong is Jerusalem kabadai artat hapo kahima Juda ila jong usong usa hangi balangi pule hangi ngin sayoi bakak tien jong ubelai rungin Syam bau belai upelat im ya ka Juda om ya ka Israel om kene ka kitab ujawel bat yalade udon usong usa hane haganong ba is Jerusalem. Kene galong ka jing batai lingkot kenang bangini syai bha ya kene ka subject haswa bangini poi sya kene ka subject balang baka balang dalabu. Ka subject ka balabu kene ka jamet kalong to kat yala ka donut om yala ka jankop. Kani kene ka kentin ka jong Jawa ha Juda. Bak perabangai ko ka ka daw ka bala penlong ya unil Jawa ban keren ya kini ki kentin. Kini ki kentin na kene ka kitab kilong ke bejeliu ki bakia. Teng slow kumbaki bita. Teng haba pensyong ya ka dor jongka slow kumbaka day kita ka jing maha. Slow kumbaga day ke jingkran bita. Tokap yala ka donut om yala ka janko. Tonginya penleki ke jingmut jongi halor kena ke subject. Ya ka bau Joel ula keren yang kini kikintin. Kumbangala depan ong baya kini kikintin. Joel ukren hakikon Israel ki jiu ki badon apa kahima Juda. Loong hadin bagini ki jiu kila wan pai naga jinglong merau naga riba bilan haga jing syaring merau sim Nebukadnezar kini ki jiu ki badan apa kahima Juda ki syaring merau endal wan pai naga taga jinglong merau haba kila poi halaga jong kari kila sedang yala gam kila terai kila ketah. Baka waini ki kam ka bakrao ka bakini ki brio ki snau tenatam kalong bantung bantap banrep banria
Kata kena jing semua tenat jong gini kinong Israel. Kumta haba kilau poi halaga jong ka jaka kila sedang bantung kila thong ki jajing thong balai phau jai. Kini ki jat benriu kilong ki bestad ha bantung bantat. Bat kila yo ya kata kiso na kini ki jing thong jing ta. Bakat ba nang ya kipor kini ki breu kila roi ke spa akarhai nagabayo anak jingmi na kini ki jing thong jing ta kila lek bandi ya ki jingdi jongi kumta kala penlong ya kini ki breu bagian riu spa kila pahu bahai hakiliang baro kapaki pai kila yo ya ki ai ka baki kwa namar bakani ka jaga hangta hakari juda ka dei ka jaga ka basaiso bantong banta kila em ka jing em ka paho pahai haki banta baro jong ka jingdan kambri henrai hakum kata ka po bakila roy laman kerhai ngau si pa kini ki breu ki kelat no yo belai kim don por shoot ban syakri belai kile sting no ki kelat no ya ke jing syakri belai kila bu yo belai syadin kim tip uai bakar ku ya ke negara teriang kila penlut ya ke por jongki tang hakat rai kata tang hakat thung kata kumta hakum kata kapor kila kelat no ya ubelai ubaim namar kila penlut ya lade haka jingwat ya kaspa pertai haba ubelai uyo i ya ka jing kelat no jongki ukhat yo ne ujawal ukhat yo ne ujawal ban ya thu ukren bau jawal ban ya thu ya gini ki breu ki balak kelat yo belai ukhat ya u ban bena hagine ki breu ya kaktin ngejong belai ke bawon keran bat hang ne u belai ba yo i ustang ban keu ke jing bitar ha ke jing long belai lasdang ban bitar pitep ke ei ka baja u belai ulapha ya u ne unong ye thulpa jawal ban pen bena hagine ki jai ben reu ban ong ko ki khon jongga hima juda ublai unsapha ya ka khlam ha ki jingtho namar bakine ki breu ki german ya ka ai ki penlut ya ka por tang ha ka rap ka riang kim don por sho ban kan mau blai ujawal uang ublai unsapha ya ka khlam haki jingthong jongki bakan sar lot kata gede jingkran jong belai mau jawal igini ki breu bat hagane galenong gabening kong ka kabasau ong ka tin jong ublai ba unsapha ya kita ki nyang bam jur bat un bam lot kita un pha ya ki nyang bam jur ong ngaktin ublai kata kabla pensa unyang bam jur ula bam uput glun bak kabla pensa uput glun ula bam unyang deko bak kabla pensa unyang deko ula bam uput klam na kata-kata ngaladap ong bagane ka subject teng-teng kalong hakadur jong jing bita kalong hakadur jong jing maha bakine ki boj ong ujawal kin sapen sniu ya ki ding sowan kin bamlot wat ya ki ding domboru komjo kilengkha kin sathli bat ukau ro on amdan show namar kini ki knyang kin sabamlot bat kawan kan sarngat no on kaktin jong belai bat ka pnyang kan sasdot hang ni haba on kawan kan sarngat no
Katau ya kini ki ding sowan bagi put kini ki put kin bam penter kaulat ya ki sla na kata dau onam dan wanju kau pniang kan sasdot katau ya uding olep ubakini ki breu ki thong kin sabam ya ki sla jong ding olep ki ding olep ki bapen mi ya kau pniang kin sa terkong bat na kata kana ko tin jong jowel ka ong kau pniang kan sasdot bat na mar baki put klam kin bam lot ye kine baro ong gak tin jong belai bat hang ta kan saja ke jing kerdo ong gak tin u belai lembau jowel wat ki masi ki belang kin sayam kertat namar bakim don ba ya kane ka bam ka di ka balong uplang wajerngam kini ki poit kin sabam na phang kalong ka bas ngoma ba ka bas ngau shirkai kan jing maham ga jing jawal kini ki priu bat wat hakim rat klau au jawal kin sakaang kan sha namar baki tenrang ki kwa bandi ya ki wa doi tang baka wa doi agata ka por kala terkong onam don ka wei ka wa doi ka batoi hagane ka ri jongi bat hang ta kan sa terkong kini kimra kinem yo watang bandi ya ko kalong ka bas ngau shirkai bat kini ki poit kin sar kum babam do kading ong jawa kum babam kading ya ulang ya on ong bensa ai ya ke jingjer ngam jongki hagene ka khendo bat kari kan sagalalong nakakper eden sha ka sodom nakakper eden ka bajernam sha ka sodom ka bla ingkong kai ong ka tien joblai kine ki poit kin mare kum ki kulai tma bat kin sawa kum ka thlik ding ka babam ya uskum ka ba kalong ga ka basmo shirkai lara kita ki poit kin wan ka jing sawa jongki kum babam ka ting ya uskum nginom la bantem hangne ke jing tmu jawal lang bakane ke jing mot kalong la kine ki wana ka taka dor jong ka ding ka babam uskum nginom la baniada la ka ding ka dai haus kum ka bau balayap uei bala ban penlip ya ka ap la dangin la mangi ka ding ka de bamlot bat ka bas ngau shirkai bat ki long kum ki shipai ki bala kre shagatma bat ka beneng kan saknyo habagine ki poit klam kin her kin bam bat ong ujawal ko ki bri kasngi ubernai kinom ai jingsha kin sadom tleu agata ka bat ya ki klor on kang banteng shan haga beksahid benang bat ka tien jong belai ka ong haga ne kalenong ka baar ka dekat ka bakat wei u bala banshan ya kata u bala banshan om don bala banshan ya ka jing bitar u belai ladang isyan ni persyang banshan kan om mento ay betul kecingnya dajang kata ketika kentin ke bau belai ukren hau jawel dan baun ya to segini gibre ki besak hajuda bakane kalau long ke jingting ke bakrau ya gini gibre kini gibre kila syabdi oh kila ting aduh kata-kata Syubuk mental ada ngingi yo kata kejing maha. Teng-teng nga perkat akan kejuk ke bangi mental kalong ka bae tan ban yetu lupa. Yau tahu ba yetu lupa kelempet unsya lan tema.
un sya sim interview ladakan jaya ngikunta kejingting kepamla patah ngiken mau kajok kabangiem ngaken mau hagasnam kabalalay no tang ba penbena paunwan ujumay ba piakan mau ba unwan ujumay don kilon kini ki baong yang ngelabu lupa ya ke jantam mo hakli sengti Maria wan ujumay ngan shem ya ke jangan kop ngan rai kon sabar un jindala api pi to jumai yu tahun api pi adu dadat mi pi sabar ujumay ba ke jingyap kim ye phe kejingyap kawan lada pisong kumni yang ayat tu kana kumni yang kalon lekelan kejindela ong yang ap dadep itu kana uneru ulong kunta nagata gada kani kejing berngamu belai ru kalong kunta Henry hakum kata kapor kikun Israel Juda kilating adu kata-kata ujawer uang habdeng kejing ting kabamla ban batai habdeng kejing sngau trim ya kejing ya tu jong kine ki breu ki las ngau ling apisa Henry Joel uai tangga wei kejing kermen baru ang ban laj na kaneka klam ban laj na kaneka klam kadon kam yang apa dia pi tang ban pai no show belai tang ban pai no show belai da ka bangin sya jing da ka ba sya jing da ka ba ya ma ka manu belai ba da ka ba kat no ya kena ka donot jungi arleang om bangin kat ya la ka jankop dai tang kata ha kena ka subject don lightly ki kentin ki ba kham khia kibanginya pet menta kawai nak ini ke kentien nak subject kalong ka kentien ka hakaktian kasi jongi kam don tang kawai ke jingmot don artli ke jingmot kane ka kentien ka laban ong ya ka nengkong ka thau ya ka jaga song that ka jaga pensange sipor menta ya ke kat ling pimla ban ong ke station ling mjudan ba ong ke station ling ya ke kat ling ketin kasih kata katau ya ke jaga bapen sange sipo ada kiling haswa bikin salet tray haswa bikin salet kit biang ya ki breu lane ki mar ki mata kakat ling son kadai ke jaga pen sange ya kilingson habakilawan nakakamay ka jongki nakabakit ki tiar gitar ki pasanja kanero ka ka kantin ka kabasdang nakaka Henry hakane ka subject katkom kane ka jingmot ka kantin ka kamthau shata ka kantin ka hakane ka subject ka thau ya kane ka batar no arnya sibuk kum ya kene ke rumah ngatar alyang ya kata laban on kalaka katau ya ka jingko ladangi ko ya kano kabala jambet ni ko alyang kataru kadai kabaka menta syu ainuk sang pitar ya ka jan alyang hadin bekila deptar kinnem ong kalatar alyang ke ke kentin ke bapin keren kalong kaladep kat arya kade ke kentin ke baladep banja banjot kata ke yang nak bentak ke kentin ka nginya pai lingkot nomor ka po akam sya banyak penslan bas ka way pat ke kentin nak ke subject kade ke donor kene ke kentin donor ki paraw ngai ba iye jo ke district kalong ka besop ban sngau tho ka ba ban batai kalong kum ka kentien jingi ya ka jingi la da shuong ya ka jingi la da phin ong tang ka jingi sngau suk bha de
kibla yamat ika jing e hang ne ngatrai ki babon kila yamat lo di ka jing e lada pimat ya ka wei na south li ki jing e ha ka jing embreu ka wei pin ma lada ngim pat mat jing e belai ngin mat jing e mai pa lada ngim mat ya kata ngin mat ya ka jing e kata ka jing e sama Henry kene ka do anut ro ka long kum kene ka jing e ka ngau ling kot e ban batai lene ban ngau thu ngamot ong Henry habatai ya ka long ka ba e kene ka do anut ka dei kata ka kamra shong jong ka mense bat ubriu ne kan jing thau ba em baro klem ka do anut la ban e namar nge bakane ka mensim jongi ka shong hakata ka don haki por handai le se chitom ban yo I ka don chapo menta kalasuk namar balai la da pilaj aki hospital kila don ki kamera barung chekpo ubriu kila pet kila bai ki do jem doktor jeni atrai playama leng ba ki tes kum ka endoscopy kata kila ban yo I wat ye ki snare la jong apor Henry ki por men swam la ban yo I mentang la la ban penyaphe kumta kane ka do nut ka dei ka ba ka mensim ka shong balada kane ka mensim kam shong shu hau ne do nut jongi ka ei ka baja ku ne do nut ru usange no kumta kane ka do nut la ka long ha ka jing em jong a jong pi jubit ban pen jaklia la da pen jaklia ikene ka donut ka ei ka bami hadien ki jing pang lai phau cha kin thau ka met ubri la da ka ta ka jing pang ka la thau ha kini ki donut ka long ka bala e bha ban yo ye ki jing ka jing khia na ka ta ka daw ka ni ka long ba jubit ban pen jaklia ngin sayo ye ki jing pang lai phau cha habakane ka do anut ka bachapo ka jaklia balada ka jaklia ka do anut kam smau tenat kane ka mensim kam smau tenat ban shong hangta ka lej no na kane ka jaka ka bajaklia ban in syama ka kdien jong belai ru wadu belai dan kam e kane ka long renyeng jong dan kam e kane ka do dan kam e kane ka do namar ubelai umpet ya ki ai ki bakan jado Henry umpet ya ki ai ki bakan jamin sim ubelai yet ya kene ka do jonga jongpi yet ya ka do no bat saka wei ki jingmot agane ka kita agane ka subject kalong ka janko hang ne ki prabangai kamot satya ya kene ka janko ka ba phipia ko kam dei e katomo kane namar laban ong lesa ya kane ka jankop ka bangini yakop yo kate itang hakata ka riti ka dustur jong ikasi ukop ya kane ka jan ki pareng kim kop jan ko makumangi kata ngila ban pensisha ba mentaro kumta kane ka jankop hangne ka thau ya ka sabti bangi phong kasabti bangi phong hakane ka men kabakdop kabada ya kaburam ka akor jonga jonghi bat haki por menswa ka tien jong belai in sham kane ka jingkat ya ka jankop ka jelai bha hakane ka kita barem wat hakabathamai ngin sham ya kane ka jingkat ya ka jankop wat usagri jong belai u Joshua ula kateng ya la ka jong la jankop ngin sham u David ula dekat ya kane ka jankop ngin sham ba u Job u kat ya ka jankop hakak tien jong belai ngin sham bo baka ka daw ka baki brew ki por hendai ki kat ya kane ka jankop balai lat tangkato katne hakitin jong belai ngin sham balatho ka jingka ya kane ka jankop o David
Oh Mordekai habala yosngau ya ka jing ya ka hukum usim Ahasuerus ban penduk no ya ki jeu haka hima Persia ulakat ya ka janko ka ka dau ka bakine ki breu hendai ki kat janko ka jingkat janko haki por hendai ka dei ka dak baki ngausi namar baki ngausi ki kat no ega janko om dei baki bitar lane dom ki ngausi ya ka ka baki lama ka jing em le se kata ka jing em ka baki yo la ban long ki pan ngausi yo belai ku medamet udamet ukat ela ka jong ka janko hadin mola le ya ka pop kata ka de jing ngausi Ujob ukat ika jangkop habaulah tiap bakas pa kapau ki jingri jingdop ki syakri syakor ki lajak ki layaplut habau yos ngau ika ta don tang wei syakri bawan yatu ulakat ika jangkop namar bau ngausi Badnyan kan mau kaktin jong belai rungin syam hadin mau apostol por ban Barnabas habaki don hapok kasnong Listra kila yalap yo Jisu kar bagi lang don hanto kila yalap ula don we bedko kila le iki kamba bat kila ong to bedko to yeng bat to ya hanto ka ka bagi brew Listra ki keren oh uki belai kila wan hakadur jong brew ki ong yo Barnabas berupa oh ki belai kila wana kedur jong bereu ka besngau pelagi ong bat kila air ya ka kerteng jong uneu por baru Barnabas halaga jong ka kerteng ya upor hangto lajer kerteng dau ni Mercury ubade beneng hangtei bat yo Barnabas lajer dau Jupiter bat hangta ong kaktien jong belai haba upor bar Barnabas kila yo ngau kila ong bagi belai kila wan na kedur jong Ibreu kila yo ngau ka kerteng Mercury bat Jupiter kila ngau si ila de kila kat ila ke jangkop ong ki kam apostol katsau kata kedai ke jingmot haba ki Ibreu hendai ki kat jangkop Haka Bible ngin syam shibon syakri jong belai ki bakat ya ke jangkop kene ke jingkat jangkop na kata kadau kumbangalo ong ada ke jing sngosi lese ke jing sngosi na kata ke jing syakren ben lese ke jing sngosi na kata ke pop ke bangi pen sngosi yo belai shwa bakin kala ka bamot ki kat ya ke jangkop Henry Haganega subject kabau Joel pat Ukraine ulah debut tu lepa bahkan sadon ka kelam karep keriang bak jing terkong hajuda udah om to kat yala ka donut om yala ka jangkop kabamot to kos snap ya ka donut om dei ba pin ngausi haba bio ngau ya kata ka ka mau beli keren kabamot u Joel ukang balai pin ngausi kadai ke jinglek jongpi balai pin kat ya kata ke jangkop ka mentoi ayu shwa ban kat ya ke jangkop kat shwa ya ka donut ka basniu jongi ban pen thmai shaka baba ong Joel to ka ya ka donut ya ka jangkop hangi u Joel umaha kejingkat ya kejangkop kan om ai jing mentoi kan om ai kejing ma ban sus ngausi ujawer uang kam mentoi pimla ban ngat nya ka kelam ban sukat sutar ya kata janpong jongpi u belai unum pelaj ya ka kelam un penwan bajaka hangi Henry ban yoalat kadon kam tang ka wei kelong bantar no iki jinglong rem kan no iki jinglong rem ko sni no ye gitu ki pop ki besno aga donut jongi tang kata ka bala ban pelaj yani nagani ka klam ong ujawa hantang nget kelasai
Tokat ialah kejanku. Ialah kedonan. Namaru belai kuat ia kata jingkat jangkup jangpi. Hendai kuat ba pinkat no, pinkho snap no, pintar no. Ia kata kejaklia ha kedonan jangpi. Kata kedai jingkwa jong ujawal, jong ubelai lang ba ujawal ia kini kiberiu. Ban pen khoi no, ban kho no ia kata sarang jong ki kam sniu, ki bla sno agane kedonan. Kam no ye ki baro kam no ye to ka jingbam kan mau belai jong pi ki por balalai pen thmai no ye ka syakata ka donut ka bathmai bak ka bakhoj dei tang kata ong jawer ka bala ban pelaj ya pi nakata ka khlam ka belai unpa bat hangta ong jawer lada pilala ban le kumta ublai un salong ubajai jai naga jingbita. But pen sniu shu yapi ang ujawa. Namar ublehi kuwa yaki beriu ki bakat ya ke jankup hendrai ukwa ya ki bakat ya ke dana. Namar kata ka kitab Probab ko ang go kun to ai hangai ke dana jami. Nismo tu syai hang ni kan bau belai jukwa yet ye kena long rin yang jong ajong pi leng baka pong leng baka jan pong yet yani ya ke donut ke basyopo ki perabangai ba ye kena ke subjek kena ke jan ka ai ka khubor baka khat yang ai pi sya ke jingkala ka khat sya ke jingkala bamut bahaswa bakanca ka jing bitar ublai ka khot yangi bangin kan no i ka donut janga jangpi ban pen khoi no i ka basneu ya ka bala pen jaklia ka bala sab jaklia i ka na ka donut to kho no to tar no to penlong ya ka bathamai Perabangai ka jing em ka pamala gesngi teng teng ni gendu sibon ki kam bangilai agajing bon sen agajing long preu nim ju snow tho bagane ga donut jongi ngila depen jakya nim ju snow tho bagane ga donut kala dap de kita ki sarang jong ga jaklia bad bon sen ki kam ki bangilai ki penjabo ai ga donut Milaban ong pai menta ke jing em Kristan jing. Pai syaki yang kisan jing ki perabangai. Sengau si ban perkat. Ngidai ki kon Kristan. Ki bala tip yo belai. Kat ki kon Kristan. Kadang pai ke yang kesan. Kat ki kon Kristan. Kadap da ke jing ye keni bor. Ke jing ye keni ispa. Hai ke long yang long sam Kristan jongi. Sengau si teng-teng naga benta inong temen ibasidana kawan ra ya kejunya pa yeng patsam kalong yeng Krista ondai ki bempalong Krista pai syaka em lang salang kajing penyap ki perabanget baik kabo kajing siir yang iwai payawai Udraks ula jelai ya kena ke jelang kato katombor ke badbor kelami kamsyancu wat akapor memsmi pai ki brio bajenjar ngem tep syu ka ei ka dau bagata ka jing penkot ialah dia hau telai pasi ka jelai kena kisngi Pai jika em lang salang ki dap da ki ki bamko bakane baroto ken mau ki perabangai kami akan ka em lang salang kami akan yeng kesan jonga jongpi kami akan snong katau kadai namar bakane ka donut jongi kelasap da ki jaklia jong kapop Kesap penlong ban penmi ya kita ki eke baru
na kata kadau kabadan kam kalong yang iban kho no te ya kene kadon no kabla rem kabla sap da kapal teng teng agini kisngi menta kabasngosi la teng teng ki para samla laki long kmi long pa kadon no kabampat ka karong haging em joni Nagata kadau ijing kuslai bamalu mala kapenlong yo breu hadu bau nyalam syakajingap daga bapenkot au telai kato baro kadai namar bakado anut kabangidon kalasap deki jaklia jong kapap haga bau soitan ulalong terai yaga omdai ublei nagata kadau kane kadonot kaya lam syakadne kajingap Ublay ang kaktin jong ublay yang apa dia pi kuat banyak. Henry ke jingyap kedai kapap. Kabai nong jong kapap ang kaktin jong ublay kalong ni am ke jingyap. Ublay umman yo way pa way ubriu ba unyap. Tanpa nakadaw jong kapap ni syaya. Nakata kadaw ng pensisya ya kata ada kabaki syakri jong ublay kumu enak la syarong em ni am. Elijah nagkata tahu belai umman yang ibannya. Henry ki perabang baik kenang dengan yo ayakum kata kai ke bau belai ukwa yang abad pi. Kadon kam yang abad pi. Bangin pentemai no yang kena kedonot. Balai pi sukwa banyap ong Ezekiel kakra lai puwe. Balai bapinsu donsa hagata kadonot kabasarang kabasabja klia. Balai nginum kadno ya kena kedonot ya ka yeng ka batengit ya ka tiar ka batengit pisat pi penkot balai pim penkot ya ka donot ka batengit kata kalau ngabadan ka hasnong atau ngi penkot snong ngi penkot ya kena tiar penkot ni empat ya kena kejaka syong ka mensim belai Kaktian jong belai ko ang to pen geladur no na kene ka rukom em jong kene ka pertai bat to pen tmai lade pen gelano bangim daishu bandang don na kata donot ka barem to kan no ya ka donot ka barem ko boong une jawal balai nin ka ya kata ka janko kan mentoy ayu larangin pen itnat ila detang hagi janko kat baga donot ka sap di kisaran kata ketika kubur ketika jamin barkane ke subjek ke khotru yangi wala pedeng gijing pon kam hakikam ki bangi turai to ai ru ka bor ban wat yo belai namar larangi muat yo belai yo abakan poi ka por bakan wan gijing maham na ubelai ban pha ya ka klam kumba pha ye gini dijat ban riu jeu hapo ka himaju Teng mentangi syakri belai ni syakri haki job jong jimpon kam. Nadu uhab baret hadu ki teman ki kro gagan kabla syakri. Teng ngadapet ye ke jenglong breu habas ngap wa dia la jong sengau kumban melak banyak. Rena kadau bo belai ubat ye ke jingnya. Ya kabor jong ka jing em. Poi kapor bagani kecing em kakonna Henry hakum kata kapor ujawel ukentu yeki breu babim dai ban syubun kamsa tang hakabawat ya kaspa namar kato kaspa kala ban bam ka kenyang bakasarang kan show ya kaspa jongi habneng kabamla ban bam show kasarang Lara ya ke wei ki por ngila ban ai kat por ban le balai ngimla ban ai por kendiat ban syakri yo belai kata kene ke jingkwa jong ne kene ke snem ni yan mentar kuwei likis ni kadang biang ki para bangin bait bangin yan ban pen thmai kham ha shu ya kene ke donut bakar rukam em jangi Ang kaktian ke jong belai wat shu Henry pin wat shua ya kahima ubelai te on sai lang tam ya kita ke ibaro
บัดวัดช่วยกันให้มาเลยบัดยากะฮักจงกะเอ้กะบัดพี่จอนกำอ่อนไอตามอย่างนี้แต่ถ้ากระดันกำยังอาบัดเอพีบันเป็นโคดบันการเนาะยากิเตกิกันลาเยงสันลาไปลาปราการเนาะยากะตะกะดอนุดบิชนีกิจการเนาะยากะดอนุดควันมันตัวการเนาะยากะดอนุดกว่าสปะจูบอร์การเนาะยากะดอนุดเละจูบอร์เป็นวันยากะดอนุดกะบัดทมายกะบาลาบันเอ็มบัดยาได้บรุบไลai kapor na gam na gajing shakri yo belai khnang bangin yo ye gajing gerkhu kata ka de ka khu bo har ka ne jan teng teng aga jing em jan bon sin ni shat kino ni tai pop yo belai haba ka rap ka riang ka sni ngangai bon na preng jong ki belai ki badai ki nong ra haba ka rap ka riang ka sni bun singi doai show balai atrai to kar khu ye karep ju atrai to kar khu ye ka yeng san jonga atrai kar khu bagine ki jing thong jing tat kin khilong kin khi em bangan yo di ngan yo spa shibun han rengan angi pi tang ka wai kata ka jing doai kam long ka badai ka jing doai ka bangin doai show balai ka long wat shwa yo nong kar khu ka ei ka bapikwa lada ublay ula don aga donut jonga jongpi ka ei ka bapidon kam hagak tin jong ublay ula dap ong lapidai kon swet ngadong ukpa jongi kon swet lapidok ngan pen rispa lapimang banyat ngan yalam tongin wat agane ka jamet da ka bangin kat no ega donut barem ngin penwan si ka donut ka batumai bangin ai ka por na ka bra jing shakri belai da ka bangin wat swaya unong kerku om bangin ong yo try to kerku ublai na ka buram jumu